Nga dei ki ong ba myntri, namar nga dei u myntri jong i ma Mawphlang. Bad nga la long u MDC jong ka Mawphlang Diengiei la saw term. Ba kane Mawphlang Diengiei ka lait noh kane ka Nongspung area, ka wan kata ka Diengiei area ba dei ka Mawmih, ka Krek, te Nongpathaw, na kata ka daw ki ong ka Mawphlang Diengiei. Te kane pat ka ïa buji bad ba hep sher, ba hep sher pat ka lait kata Diengiei ïoh ri Nongspung, ïoh ka Nongspung Sohiong mo constituency. Hooid, nga la long MDC saw term, nga la pyrshang ban ai ka jingshakri paidbah, ai jinglah jong nga. Te hynrei kumba tip mo, mo ba ka MDC ngim don ka scheme ba long ki kum ki MLA, ki MP. Kane ka kam jong ngi ban ïada ïa ka riti dustur, ïa ka synshar shnong synshar hima ba kynduh sha. Te kum MDC nga la pyrshang ban ai ka jingshakri ïa ka constituency jinglah jong nga. Hynrei nga ïohi ïa jingdonkam kiba bun bha. Hooid, mynne i rangbah shnong Mawphosnad da ong ba nga la dei sien ban kong, ne em ngam dei shuh sien ban kong. Nga la ju wan hangne bun bun sien ryngkat ban ïa canvass, khamtam election mo, da ka MLA bad ka MDC. Wat ïa Nongspung Sohiong constituency. Bad kane ka shnong ka long ka shnong kaba nga sngewtynnat bha, nga ïeit bha, nga don ki paralok nangne kiba jan bha, ïa khynnah lang ruh mo, kum jong Bah Rudy bad jong i Kong Wanang Nipor. Te ngam sngewjngai shuh dei shnong Lain Warim. Bad nga sngewnguh shikatdei eh ba ka jingwan jong nga lem bad jong i sir, phi la wan haduh katne, phi la pynlait ïa ka por jong phi. Kano nga sngewsarong bad nga sngewkmen haba nga wan shane ban tyrwa ha phi kum candidate NPP. Nga wan lang bad i sir iba long Deputy Chief Minister, ba lehse kane ka dei tang ngam bakla. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba yn wan hiar da u Symbud Myntri Rangbah. Ka mut ba dei ïa ryngkat ka juk ka kyrdan bad u Chief Minister. Mo ka jingkam wan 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 ïa ka jaka hangne ba ka shnong ka jong phi. Kano ka long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka jong phi ba thaiñ baroh kawei. Mynnin la wan lang hapoh Nongspung, kiba na Nongspung ruh ki buh ka khmat, ka mat ba kongsan eh khmat. Ka dei ta ka surok na Nongspung sha Laitumkhrah. Mynta ba ïa wan ïa ka jaka hangne sa ruh la kren ïa ka Bah Shnong Mawphosnad ba ki donkam palat ïa kane ka surok na Laitumkhrah shapoh Nongspung. Kane ka dei ka jingdonkam ba khmat eh namar ka lynti syngkien ka dei u budlum ïa ka ïoh ka kot ïa ki nongshong shnong jong ki shnong bapher bapher. Te kumta nga ngeit ba ka jingwan ïuh kjat jong i sir hangne ka long shisha ka jingkyrkhu ïa kita ka jingdonkam ba khmat eh kiba phi la pynpaw ha khmat jong i sir. Te hooid, nga sngewkmen ba nga don hangne ka party. Balei nga la poi hangne ka party, nga dei thuh khyndiat. Nga dei MDC jong Mawphlang Diengiei, ka long mynne nga la ai jingshakri bor jinglah jong nga, hynrei nga ïohi jingdonkam jong ki nongshong shnong jong ka constituency haba bun ki bynta. Bad kane ka jingïohi jong nga ka la khih ha jong u jingmut ba yn lah ban leh ïa ka jong ki, hynrei kum u MDC ka shitom ba ym don lynti da kumwei pat. Hynrei ki jingïarap na sorkar ki don, te ba dei lyngba jong ki MLA. Te kumta hooid, nga long MDC kata snem, la wan kawei ka election na wei pat, ne nga la kyrshan ïa i Bah Kennedy. Bad nga kyrshan 2018, 2013 la jop, 2018 em shym la jop shuh. Kumta la jop da i Bah S K Soni ba ïoh ka mon ba bun balang. Bad i la trei kum MLA. Hynrei tang lai snem tam i la khlad noh na ka party. Kaba ki paidbah ka la long ka jingkyrkhu ba khraw. Ki nongshong shnong jong ka Mawphlang constituency, namar ki dang khmih lynti ïa ka jingtrei jong i. Mo, kaba ka term ba dang don. Kane ka dei ka jingpynïaid jong U Blei Trai Kynrad, ngi hap ban pdiang ïa ka. Te hynrei kumba ka long ka riti dustur jong ka sorkar India, ka Election Commission ka la pynbna ba un jied noh la 30 tarik ïa uta u MLA ba thymmai ban mih bujli na ka constituency. Mar shu ïa pynbna kane ka jingkhih hapoh jingmut jong nga ka la nang jur bha. Bad nga la sngewkmen ba sngewbha bha ba ki nongkyrshan jong nga ki ong ba Bah Myntri, kane dei ka pali jong phi, ba phin ïashim bynta ha kane ka election shiteng samoi na kane ka constituency. Kumta halor ka jingong jong ki ba ki sngewbha bha bad nga, te nga la mih ban long u kyrtong. Hynrei haba nga phai pat sha kano ka party ba ki nongkyrshan jong nga kin ju ïoh symbol, Nga don ha party Congress hooid, hynrei ngam kwah ban ïa kane tiket ïa i Bah Kennedy. Te kumta ngam kwah hi ban don kano kano ka jingsngew hapdeng jong nga bad i. Te kumta nga la ailad ïa i Bah Kennedy ba i leh na party Congress. Lei ïa lei ngam mih na party Congress ban join ha party NPP. Namar nga mih na ka National Party ngan join ha National Party. Ha kaba nga la kren ïa i nongïalam jong ka NPP Block hapoh jingïalam jong i Bah Roland Lyngdoh. Bad nga la kren khamtam ïa i Sir Prestone bad jong i Bah Macmillan bad kiwei kiwei MLA bad Chief Minister, ki la pdiang sngewbha ïa nga bad ki la pdiang ïa nga mynta 5 tarik. Nga la long u dkhot ba pura jong ka NPP bad ki la declare ruh ïa nga kum u candidate jong kane ka party na kane ka constituency. Te nga sngew ba ka por ka la ih bha bad la dei ma ki la long ki nongplie lad plie lynti ïa nga ban ïoh ban pynurlong ïa ka jingangnud jong nga ban ai jingshakri ïa ka Mawphlang constituency. Hooid, nga la ai jingshakri ïa ka 21 Mawphlang Dingïei. Hynrei ka Mawphlang constituency kaba kynthup ma phi ruh nonglait nongrim hangne ba dei nongjied jong kane ka constituency. Te kumta hooid nga dang long thymmai, bun kiba pat ithuh ïa nga, ki rangbah ka bun ki la ithuh, hynrei ma phi ki nongshong shnong ki mo, ki longkmie longkpa, ki samla, ka dei ba shynrang bun pat ithuh ïa nga. Hynrei phi la wan mynta hangne ban ithuh ïa nga khamtam ne ban ïoh sngew ïa ka jingpynshai shaphang election shiteng samoi. Te ita i long jingpynshai ba rit jong nga. Ngan ym bun ïa ka ktien mo, kaei ba kwah ban ïohsngew ka dei lyngba jong i Sir iba don ha kane ka por, iba dei i nongïalam jong kane ka party, kaba dei ka National Party, kaba dei ka party ba nyngkong ban don ka office hapoh Delhi. Kane ka party NPP ka la ryngkat ka dor jong ka bad ki party Congress, party BJP. Hynrei ki nongïalam jong ki party dei kiba, ki briew ba na ri thor ngim ithuh ithaw ïa ki. Hynrei kane ka party National Party jong ngi kaba mih na kane ka jylla, ki nongïalam ki dei u Chief Minister Conrad Sangma bad u National Vice President i dei i Sir Prestone Tynsong iba dei u doh u snam jong ngi. Bad i Sir kam shym la long thymmai shuh, i la ithuh bha, i la long MLA saw term, i la jop 2003 bad haduh mynta, mynta 2004 i la ïaleh election MDC, i la long CEM. Ma i la pynrung ïa nga kum EM hapoh ka jingïalam ka EC hapoh District Council. Te nga ïohi ïa kane ka mynsiem jingshim mynsiem ïa rangbah ba kwah ban kyntiew bad plie lad plie lynti ïa ki para nongïakhih lang bad kane ka jingïajan jong nga ka long haduh mynta mynne bad dei ba une rangbah uba nga la ïoh ka lad ka lynti ban ïashim bynta ha kane ka election ban long u candidate jong ka NPP ban ïakhun ïa kane ka election na kane ka constituency. Te kumta ba mynne ine i jingangnud jong nga, nga kwah ban ai ka jingshakri kaba kham bha ïa ki paidbah jong Mawphlang constituency. Hynrei nga wan ban tyrwa ïa phi ïa kane ka kam shakri paidbah, namar nga ïeit ïa kane ka kam nga la don katta snem. Te hynrei ngam lah ban leh ei ei lada ma phi phi ai ka jingkyrshan ïa nga. Phi long ki nongjied ïa uta u MLA na Mawphlang constituency. Ba ngan lah ban ong ruh phi long ki kynrad halor kane ka kam. Te kumta sngewbha kein ai lad ïa nga ha kane ka kynti ban long u MLA jong phi. Balei nga wan hangne da jingkyrmen shen namar ba phi tip ka party NPP ka dei ba ïalam ïa ka sorkar jylla. Bad shibun ki kam kiba kane ka party ka la leh, ka la pynshong ïa nga ban join ïa ka party namar ki bun ki kam kiba kum ki nongshong shnong jong jylla ki la khmih lynti, ki kam ba la sah da ki phew phew snem ki la urlong mynta ha kane ka party NPP kaba ïalam ïa ka sorkar jylla. Kum ka kam u pud u sam kaba mynnin la ïakren, ka Hima Nongspung ka don, ka la ïaid, ka jingïaid jong ka ka la kynduh bad ki border Assam. Ki mad jingeh ba ki nongshong shnong kita ki border kiba hapoh Hima Nongspung. Hynrei mynta ka Hima Nongspung ka skhem ban ïohi jingmut jong ka, naba ka sorkar ka ithuh ka pynrung ïa ki ba ka buh ka komiti ban pyndem bynta lang ïa ki ban pynthikna ïa u pud u sam jong ka Hima Nongspung khamtam lei jong ka jylla Meghalaya. Bad nga tharai phi ïohi kaba ba khih ba ki briew kato ka them betor. Mynta kane ka sorkar ka la shim tynrai ban weng noh ïa ki. Bad kaba ong ne ba ma kata ka ILP ruh. Hynrei kane ka sorkar hapoh ïa ka NPP ka shim tynrai ban dawa ïa ka ILP hapoh Delhi. Ki bun ki kam kiba ne ka party ka leh ba ngam duh jingkyrmen ba hooid ngi wan hapoh shnong Laitlongrim kiba bun ki jingkyrmen ba don hangne ruh ngi ïa pynskul kane. Hynrei ngam wan hangne ban kular. Hynrei ngi don ka jingkyrmen namar balei nga don hapoh ka sorkar. Kane ka sorkar ka ïa ba kloi ban kren la kti ban ïarap ïa ka jingdonkam jong ki paidbah jong jylla Meghalaya. Te kumta nga wan ha phi mo Ngam nud ban kular ïa ki step ki jingbun ki jingdawa jong phi. Hynrei nga wan ban kular ïa phi ba ngin ïatrei lang bad phi ki nongshong shnong, bad ki nongpynïaid shnong, ban wanrah kita ki jingmyntoi ba khmat eh ba kane ka shnong ba ka thaiñ jong phi ka donkam. Te kumta naba sngewrit nga wanrah jong phi, to phin ai lad ïa nga kein ban long u MLA jong phi na kane ka constituency, na kane ka kynti kaba mynta. Hooid, ngi don lai ngut ki nongtyrwa, ngam don ei ei ban kynthoh ïa ki. Dei ma nga uba la nang pan ïa ka kam mo. Te nga wan ban kyrpad ïa phi, to ai lad ïa nga mynta ha kane ka kynti ban long u MLA jong phi. Bad haba phi pdiang ïa kine ki jingkyrpad jong nga, nga pynpaw jingsngewnguh ïa ka jingpynlait por jong phi. Te mih nangne, leit ban pynshai ïa ki bahaïing hasem, ki para marjan para marpa, ki para nongtrei lang ha ki bynta bapher bapher jong phi. Bad haba phi leit phi wan shane shatai ba phin ong, to kein, ha kane ka kynti ba mynta 30 tarik ngin jied noh ïa u candidate jong ka NPP ba un long u MLA jong ngi, uta u dei Bah Lamphrang Blah. Te kumta sa shisien nga wan hapoh jong phi ba lada phi pdiang ïa kine ki jingkyrpad jong nga, mih paidbah ha 30 tarik ban wan hapoh Lai Nongdem mo ban thep ïa ka vote jong phi, ba phin shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Te nga kyrpad phin ong lang ba shisien mo. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Khublei shibun, khublei kyrkhu ïa phi.